Kaklam COVID kabladap bansar bat shemya kajing jong ki babun haki atli kisnam arja arpo bat arja arpoi. Menta kekenti kelas sedang men penidak biang halor kajing don ki nongpang badang hne ka step jong ka arpo pratare uyayong arja arpulai kawai kemensim kaladu no nakadau jong ka kajing pang. Habakran sikilat patai kubur ke menteri jong katrat kakot kakia kakong amperin lengdo kalaong bak sorkar kakwaban pentip syakipat ba kajela bakawai kemensim kaladu no nakaklam COVID bat haduk menta ki boyok pang ki don haduk khat nyongut bat kentu ki pat ba bakin long ki bapikir kumba ki lalong hakitu gisnam jong ka jingdon ka jingpang khalam COVID ni songsi ban pentip sapi ki pat ba ladon ko wai ke jingdu no ya kemensim bakodor jong unong song jong ka jela ka bai jongi nakadaw jong ka jingpang lami ka klam COVID kani kamut ba ka state jongi ni don kam menta banya ting banya sir bakata ka COVID kan mon biang manong biang sa sisin ngim sim ong baka COVID kalalong biang kumbalong hakapor kitu kisnem bapan ting uklam ni kwa on pentip UEP ba kani kajing do no ya kani ka bai kemensim jong unong song ngindang ha biang ban test knang bangin duk yo jing tip kham shai lada kajing kadaw jong kajing du no jong kajing im kadai tik tang na benta bayo COVID ne day ba ita i nong song ila don lupa ki wei pat ki jingpang ki beban rengkat i rengkat pat ka COVID kabaar kalong don kam bingi ban pentip ipi ki pat ba nomor bon buri ni ki pat ba kalong babaklas sibu ngin pentip da ka basay but ngin pentip ru da ka basay ba phim don kam ban song sir na kanikadaw wat don kata ka jingmut ba kalawan biang kaklam jingpang COVID ngidon kam ruban pensay sapi ba kajela kajongi baro ki jaka sumar ki lalong ki bala penkre nakabenta ban pet ba kaklam COVID kanum sapriang kumba ka sapriang hakisnem ki baladep ngi syukwa ban pentip sapi ki pat ba baladap hiwan na ki jaka ki badon kita ki COVID cases ki babon hakani ka ri India ne syakawai pat kacaka pet bapin shim ya kita ki precautionary measures lani kita ki lat jing penyada sngo bahaya da ya ladi lada pidang wan lakum gini ki caka phong ya ka mas ka jong phi nakabenta san hadu nyusngi nang ba lada don kano ka jing yo lat jong kata ka jing pang COVID bakan rung lani lada pidon ya ke infection jong kata ka jingpang kanum long ka jingpang ka ban epi kita ki dak kishin jong utaw jingpang COVID hilong kumju kumbalong menswa pila bandon ka jingpang biong kli ka bakraw ani pila bandon ka jing yo suot penhiar lani pila bandon ka jing bamla bandring mensim lani piyo ka jerko ka bujur kita ki long biang kumju utau uknyang jingpang COVID om day unu uknyang jingpang ubat temai ubaka jela ka jungi ngimpat don kilat dawai ban yada tingi ongru ba kum kajat ban riu ha ka imlang ka salang namar bangi yo i syaki weipat ki benta jong kani kari ki jungi kita ki nongpang ya kani ka jingpang COVID kila nang bon te ngi ha kani gejela ngim kwa syu bangin poi syakatu kajinglong kajingman ha kaba kita kinongpang COVID kilabon na do kata bat lahap khang do khang damingi halaki chongki kisem nang bangin poi syakata pot ban haple igita ki itu na pedang ginong song ki basngo pidon ye kita kidak kishin ki balle si pidon yu tau jingpang COVID semua bahalek beran syakilat ai sumar blok ka blok ru kidon kita ki testing centers mentalili kidon ki home kits ru tang ba ngingi ong balada kita ki dak kishin kilong ki ba phim sngola banshan
wat pen slam lani wat jalan ban lei ut hospital namar kajing pen jalan jong phi ya kajing lei wat ya kajing yarap kala ban long ka daw ka ban sha yu ni knyang jing pang ba un ban ya pi hado ba poi ka pot ba le si jing em ki ba kodor ru ni la ban do ni kwa ban thu ipi ba ya kata ka vaccine kata ka booster dose ka baki ong ne kata ka inject ka balai ngi kum ka sarkar ngim kwa ban pen bor yanu ru ban shim ya kata ka inject jing yada hanrei lada peace ngau ba phila dai lupa inong song snong ki ba pon ki ja jingpang ki ba ban ya ka met ka chupi shim lupa ya ka ni ka booster dose nang ba phin pen klan ya kata ka jing yada jong ka met la jong na ka jing ban jong itu uknyang jingpang ubak ki ong covid ni ong ru ipi ba ya ka vaksin ngin hap ban thiet kum ka jela ka sarkar kan hap rai ngin ya kendo lasli ning bat menteri rang ba jong ka jela ha ka bangin ya shong ban ya slok kum no bangin le bat kat no na kata ka booster dose ka bangin le ban thiet bat bangin ai bat ngin pen long ready ya ki pat ba ki chim namar ba ka inject ko ka long karai ka papirai shimet daladi ngi khuslai palada ngi shu thiet bulk ya kata ka covid kan yangi namar ba kidon ki kendon ban pendon kam ya kum kini ki injection jingyada pi hap ban pet ba lada pi play ya ka sunduk jong kita ki inject hap ban play bro spotuli si play lom kumta kale no no kato ko inject tikin ikidaw ki babon kum kita ngis ngau ba kata ka demand ba ka supply ya kata ka inject ro kadai bandon ti ngin rai ya kini ki ibro lasinin kong bat ngin sepentip yang ipi akasinin kong kum no ngin le kum kejela ya kane ka jing sapriang dan ne ka jing pendon ya kini ki inject lat jing yada kam tam lele ya kinong song snong ki baladon lupa ki babon jat ki jingpang hakimet ki jukki na ki daw ki bokher ngim kwa ban ong ye phi baka covid kalawan wat nom song thu bakla ya kata ngi ong chat baladon ko wei ka men simbriu ka bokodor bangila do ni kwa ye phi kum kinong song snong opini shim ya kata kala jingeda yele barabor ban pet ba pisat ikikti ki jompi ada pi biong kli kam tam lele ne pi don kanu ke jingpang ke jurho ka penyat yele ban thia no marwei wadya shong jan than bat haying hasemru shabaru soba ye shim ya katakalan na yami ada pi don kum kita ki sign ba pen I ba pi don ka chance pa le si kala bandai ka covid rekat bo himpat test buat mudur makan dai ka covid testing kalong kalat ka tikna bat pentikna ya kata ka jingdon jong tok nyang jingpang ha kamet ka jongpi ni de benlong ka jat bendeu ka balasai ila dep ya jupa arsnem tam ha kata ka jing sir ngim de shu ban tieng ban slai ne ban mudur namar pila dep ya lembati ya kutu kalenti pila don ya kata ka paki ong timpareng experience ngidon kam menta ban om ba pitip ba kadon kum kata kajing pang covid pinget ngi ka jing start jumpa ba nakata kadaw ya ketika rejing ya daru ngiong nginumla ban pun bori pi rahi dalade